Kami berubah, bahkan beli kami ke kamera, nak minta dikirim besar di lima dari kesitu kami, bridge board usiam, chairman juga di sekolah kami, yang mengundang, di sim belum kirim besar, ibadah kami hari ini kan ski, program kami kan cilong bangin beli kami ke kamera, pan IT lagi, tentang isa proses pada siapa conference hall. Bantu long ya, dengan pola koalisi, untuk dalam diri pembangunan koalisi. Jongaru asoban terpaut di kong kecingai kumlei, nak yang hasil satu nasus council, yaki lihat nongsen syar, apa kali jungi, kita kentup yaki CM, ki lindo, ki wahadadar, ki sadar, ki baidan lang ni, ki bawan nak yang joki. Ban mikmat yang kumbasan pu south tiki hima batki ilaka penpauru ia jingkemen mentakasni aga jingelam joi deputy CM pada pej ke ilaka bat kejing dan lang joi chairman iba lafrang bla nanti i executive member jang forest iba matlin south me iba laya dan lang bat hakani kapor nasoban penpau jingkemen bahkan ni ketika sin kabadingkom ya kaba nak ada kadis council kan yo ban bu saken mau haga jing activity jing trekam joka nak kabenta bangin yo IT ya kanika kamera trekam dan ika office trekam ya ki create no social hang ni buat district council dan kajing play kini kamera badru kajing IT ya kini kamera syaki no ilang ni create no social kiba kentup nadu KCM, Kilingdo, Kisadar, Kiwadadar. Dengan kitbok kerwiam ru nak kalian dis council, ba kinos syabaro kiba penan kami kini office trekam kan long kebayaan baik ya renti bat kebajob hagi segi kibuat kebenangan hagi trekam ki kublishu. Pak Irfna bagi Shifti Indonesia B yang kalau kena dan kamu nanti syekno. Saya đây, tôi sẽ phải gọi. Thank you, yeah. Officer Bro Armut Jangka Wisconsin, Bro di Klik Nongsen Syar, Kinongkit Kam Jangka Federation of State, Sadar di Wahda, Lendo, Isin di dalam Nepal, Kat Berkat Jang di Dorbar di Jangki, di Penpau ke Jing Snowman Berkrau Nepal, Ba Nilayo kini ke kamera, Naga Benta Ba ini yuk bantu kami ka. Hakaba ngin dawan ban don kam hang ni hapo office hapo council ni don kam ni kejaka binyo e ban shong ban penjat thai sipor khampan ki bawan na jingai long jing metoy na kunta ka jongi ban snokman ru ha kamba ni juga kran na ko spor la ka don kejaka ke mutyo lat ya ban penon kam hakaba ngin bu
kum kawai na kamera ka bangi kum tengah resum ane ka ban yo jahat mo spor na kanta ban sain ikat sla kambun sen kini sngi ki belada bangi wan hang ne ngi i ki para klik no sensia ngi bangi ban kam ban sain ikat sla ngi haban sain hab hajrong jong ki kali bonat ki te teng i semua rai ni hat mo ya ka rom ka akor ka jong hapo office ki breu ki burom ni ngai dawan hang ne pada ki yo i ni bangi haban sai ka ke ka penting kadang ka ke yo te habang ilai tendo kran ni pleu jumut bat em in charge ka ilaka la simkia ka ne ka burom jingu ni IP sa bat khantam ni CM bala pediang ya ka jing ajimut yang em ka jingi Skokmen sebenarnya ngadak nak kejikmen ko kral nak ta ki klik nang sejar ngani kalong ko buram ba ka diskonsil kayu i sya ya kejing dan kam i ya ke buram je kisim klik nang sejar deisha ki ban wara ya ke buram ladangi ni don ha ka buram ka kawar ka diskonsil ru i ba ka diskonsil ru kara ya ke buram ka jengka khantam dan joki ngut ba ni i ba ke jingtri kam na kapor hagi kam ki ba bon ki balang ki bangi kendo jing ni wan ni ka ban un kloi ka ban sim ban solve ki problem ni ba dang men ne ru dang yo lat ya ka ban ai ka memorandum deng jong ka border Assam deng jong ki south li ki hima nong khalang jirang mlem ba nong spum ba ai i ya kan sim jong jing sim kia ka jong ki na kan ta ban solve ni kan problem Hakaba ki kun ki hajar ki jungi ki mat ki jing ki badan ki thain bodar kat kasam sya pendik na kapor dengan kerman skam ba ki ke barok tilong bi yat baik jung kat ka jing sim ka jing ki kle na kaliang jung PCM ba em ka barok ngut pengkat ba ka council ni barok roi dengan kaliang tetangga nga ai ku blai terpang sasisil si hajarmu CM IM ilaka ba i chairman kumjuru ya i madam bat i ke officer kumjuru nagan ta ki nong sisari jungi baro i bedan lang ni ko tingam don i ban ong sim ro haki jaka ba repair haki niki niki district administration te kumbang layo snowy ke jingkran jong i president jong ni ka kenhun ke jong pi kadai ke jing shisha ya ka ba kajing yadai hapadeng jom ka district council but ki clear no social kalong ka bahajan kata ka close coordination ka de bandon lada kalong kajing yadai kinu ki kam hadu kajing yadai bok pai ba haki it ki hima henry hoy ngaso ban penpau ba ngimlak ban de se ban nyarap hi bro kata resukumen pat bahagian ke kenti mentah ngin lak ban sengap ike jing od ke jing penso ke jompi ya ke ba pidan kam shisha ya ke wei ke kamera terikam hang ni hapot district council na ka mentah ke jing bit jing biang jom ke kam hima sima ke jompi ki ba pia dei bat ni kum ke council lene haba pia dei ba kinu department hasor shillong lala dan kami ke office na kaliang jungi kum ka Khasi-Hills Autonomous District Council ru ni dokumen mentah resmi ya ka bangin yo ban pendat ini ka kam kan long ka jing sa jing kan mau ha ka jing adati ka jing trekam jong ka district council ba kan ni ka jing ya dei ka jungi ha pedeng bat phi kum ki kli nong sensha nadu ki sim hadu ki lingdo ki wahadadar ba ki sardar kan don ka jing ya dei ka bajan nang ni shikaman om tang ka jing ya dei hinri wat ha ka jing trekam ru bat ki khun ki hajar ki jong piru ngindon ke jing dei ke bajan de nomor tak ada da ka jing yo ekalat ban play ke ni office trekam jong pi hang ni pot council kan long ru ka jing ku namta ki hima ki elaka ke jong pi halaki jong ki jaka ba pidon ya ka ba pinang yo kan star ki kam de ho ni sutu ba pila yo ke jaka trekam henry dan kam le se jaka yang kali da kumnum gila ipen baik arteli le se jaka yang kali hang ni po pelau jok ka ki yang district council
ke office ke jungi ba pin yo ekalat ba pin penyan kali si pinyawan buon dan 6 la let's say arteli in mangkerpang namenta kino ki sngi man ka sngi nakamta kino ki ki dukhot ki jompi bawan ban dan kam shani bat ka ba pat ngila mangru ka jakalit ba hajan joka kamra bat kumju ru kabalai ngila mangru ye ibai I casual pion ban lang dan bat pi kum ka office nama kani kate ke badan kam shisha ngapai teng ni kwa ban pha sithi kerki ya pi teng ju poi ka sithi ka por babiang teng ni khot meeting pi yo ka ban priang sithi on dala dap ka meeting lakut ka sniru te lingba kani dongan joni office bat ni bo casual pion indan ye ka list jong pi baro ang tu bat kan sup ik office joni ban communicate nang nishkmat dan ni ban pha kinu nu gijing tip ki ba kham dot kam ki ba kham kerke ya ka ba ngin yo ban ya dai kam pi te bat kumju ru kinu nu ki kam ki ba let's say ki ba ngin nang yo ban penso nang nishkmat nak kalian juni ni kloi ban kriya ya kanu nu jing ajing mut jong pi kum ki kli nang sinsha habi de bakata te ngashkwa ban pentip ka giem hi brokawe ba dangshen mentat nakaliang kini kisah ini ki hima ba kentup ke hima nong klau hima melim hima jirang bat ke hima nong spum kilawan ye kendu yang mentat ya ka ba kila IT ka wiki shiti ban penso halor ka jing ye kendu jing jong ki kun ki hajar hakini ki hima hakabai dei bat ka jing kentur put jong ka jela asam hoi ni bat ni tip Syai baka jela Asam bat ka jela Meghalaya hapadeng kini ki artli ki sarkar ki damdan ka jingi penbai put bat kata kalong ka benta ka beningkong la dep bat sa ka benta ka baar kiwe bat hapadeng gani jing penbai put ru ngidang yo ki jing ujor badang dan ki jaka ki baka sarkar Asam ka sedang ban kentur put jaka jongi ya ka ban pentut ru wat ya ka Syongsuk Syongsan hakini ki caka dan nakaliang jungki kilawan penslo bat nakaliang jungaru ngaso ban penpau bangin shimkya habide kani ka kam bat ngala IT ya kani ka file gini ka code ka petition ka jongpi ha deputy CM belong in charge ya ka ilaka bat ka legal matters ba in consult lem bat ringkat bat kini ki senior advocate leni bat ki standing council jong ngi kum ka KHDC ban yo jingmut ese kumno bangin la ban yarap lang ye hima leni ban ye trai ringkat ba hima na menta ban penne pensa ye ka kendo ka siap ka jongi hapo pu sam jongi te kata dika jing ye kran menne bat kerman scam banang ni shikmat ni la nang sutu kumno ban ya ekalti ban ye sapan dip pat chapi te sai hisien na kalyang jongi ngi ai khublai kerpang ye pi baro balai dan te na kalyang ka 16 finance commission karuan hang ni po Meghalaya hakalai po tarik bagi kendo ingi Competition Council. Dan nakalyang jungi baro lai tili District Council ni lapan kre iki proposal bapher namenta ban ai ka 16 Finance Commission kenang baka jingmang pisa naka 16 Finance Commission hakini ki sansnam ngin kuntup langro wa iki it ki hima jungi ki ilaka. Te khamtam bangi don ya ka provision habide baki village code ki subordinate code tengi semua bagi dia berpenklan yakini ki lat jing bisa haki hima barki ilaka ki jungi dan nomor kata hakani ka proposal ngilabo le sida kumno man ka ilaka man ka hima ki de bandan ki jakat rekam ki babiang bat ya kata ngila propose lingba kan ka 16 finance commission ke ba nuan ye kendo ini la lai ko teri bat ngin sa pendip ngin sa penso ba ka jinglong jingman haka sinsha khadar kalau kerpang bahang ni pok Meghalaya namar ni dan hapok ka 6 studio the kerman scam bakan ni gajing terwa ka jungir haka 16 finance commission kan yo ban pediang habide kata te kan ni ke baro kan long hi gajing mentoy yo pai ba jungi habakun bat ya ki kun ki ajar hima bat kan nang kentiu se ki liang babun habide ka sinsha khadar te nadu ki village level nadu kishnong ngin persyang dari sini ki local MDC ki la persyang ban ai ki yim dor bashnong ban ai ki yim dor badong ban ai ki office streka mi ki seng samla ki seng long kome bat kiwe
Kerman scam ba nakaliang jungi ngin la ban budien. Te shen ru ngin sayo no ya kanika ka an ka batmai ka ban itu ya ka jingtrei kam jung ki seng samla bat seng lokme lani seng kenthai hakishno. Te bat baro kini kin longkum ki paya ki bas scam ban kershan ki dor basno bat ipi ko ka hima. Te bat kini baro shen ngin sayo jingtip namar nakaliang ka office jong ulat ka jela la ai kubor ini pada kumno ki bil ki pada basa teng menta nakaliang ulat unsa ai not ke jimenjur shen bat isu kemen bangin yo eta kubor berpentip baka jing don ke jongi le service council kanam le no ke jing shna an ke jing warra an ke jongi hangni kanam le no namar lada ngila la kat bala ru ban thau an lada myo jimenjur no ulat kamlong an ki ki bil ki bangin bagi shna lan ni wanra the kerman scam ba kini ki ba sateng le si ki hima ki dang bun ru ki hima ki ba ngi wanra ki amendment ki ba ngi wanra ya ki bil ki batmai simpat yo jimenjur te su bahaya syak dan ngi persyangkat bala bendu tiak du dam 6 tahun pendap ki kam barang sateng tentang kini kitien